Ka Khasi Students Union jongka langkan ma area unit hende ka sengi ka pesantren Urisau arjar arpusau hapo jengelam uba Yones Hasha presiden ke KSU langkan ma area unit kelelek banhiar jurip ya ka surok nong lam syakunjoy bala pentrai dak adhar company ha ka ba kilalap ba jing pentrai ya kane ka surak ka long torti palat presiden ha ba kren bet kilat pathai kubor bala penpau ya ka jing sngosi namar ka jing trai torti palat jong ka adhar company kabashna ya kusurok nong lam kunjoy namar ya menta ka jing ya ki kali he empat shimla yoi ya ki wei ka ya latang ki kali jong kani hi ka company ba ka juket ikitiar gitar jong ki hi namar kata ulabu ka jing kerpat ya ka adhar company ba ka dei ban trai ba lem kumta ka seng kan sale ya ka badon kam bat wat ban yatru syakibor ba halor Jungi KSU lang kama area unit ngilawan jurip ya kene ka surok bana kene ka tulen mo nanong juri ka bana khatra sanong juri kene ka phase 1 nani nanong juri sanesha mo sekolah kene ka phase 2 te ngilap ba ki surok kidang tray tamba bun ba kilajot pej kini ki surok pej kilajot masa sedam ro ngila kendu niki manager jong ni kotok jong niki company mo ngira pensgo iki ya kene ka jing le torti jong ki kene surok kila repair system ba kene kila bandeng kene la repair bang ndai mentar lajot tang mentar dang kumba san rubnai kene kila dap ya kene ka surok ndai mentar lajot tipe PUI men na do na nong jri saduk senes nong konjoi barok surok kajot te kai ka bangi kwa mentar kalong ba ni kerpat bang ya kene ka company ka patrai kene surok sobha mentrai bha pendep bha kene repair bha kene lam kumta ngi kum kaseng ngi hap sim laki senjam ki ba kam e ngi ai ka khobor ro ya ka sarkar bro ko wei ha ka jingi lam jong u mentri rang ba korot sangba sobha ban pej ban khmi bha ya kene ka banta mar pi ai ni surok pi wara yo ni surok nakamta ka jing bha kajing halang jong pajba bro jong ki brio basong kani kidong ithain but atar kani surok ka penyasno ya ka Khasils bat ka Garo Hills kani ka surok ka nani na po khatra sadu sabak mara kani ka tulen te kini ki pajba rasai ki daladep kani surok ki pajba kajing mertoy kalong ya kini ki paj Garo ro ki ba nang tin na po perlo Garo na po Garo Hills ki ban lai don kam stage po nong ba mo tasilong ay kalau kapensuk ya kiro bar kajing muto lang yang ibaro ke basa sa kini gedong ithain handai ka kajing le jong kani ko company menta kapen sosi yang i balai na barba ki trai tang dep tang pan liop sal abian sakwe nga ai kani ka khobor ya kini ki engineer ni konsultan jong kini ki NSADCL ro makiro kini ban pej bahaya kini ka kam kisong bar ki don hani menta ki ban le ayo ban budin ya kini ka kam handai maki pade kisong uja kisu sai kita ki engineer jokin HRCL ki ban pej yakini kita don haniru ngaong ki ngampat yo kendu iki mentar handang second ukat ngaong ki subha kene khobor sapi mo ki engineer jokin HRCL subha ban pej bha ban jurip ya kene handai lam kumta ngimnget ya pi la sa bam pisah kene company lam kumta bali pi su sabjar bar kata ngila alat yaki ngila keren man kani ngila alat yaki ban pendep bhai kani ka surok ban trai bha ban repair bhai kani ki balajot ne kani jing le ran ka bakrau ya company ba ya ka sarkar ba ko wei kat ketulian kani dangla atau ka surok single len nanong jenis po kulang pai ka surok nanong jenis kulang la trim tala alas nem ka jot hoi kita ni jaka bajot kani tang ru benar padon kani ka ek long ka jing le ran ka bakrau bar ka jing sosi bar ka jing yoroj ya ka hok jong ki paj ba sane Nekum kasang hiru ngiban kia ya ka sarkar bar ki board district subha paj bha bat sim kia kani boleh sebut susu kajing sang thomala kalong ba paj uneu surok mas dep sinamo padon kali bayat dan kini kali rit jong kini snong na po konjoai na po rong ngai kini padon ko wei kali he bayat jong ni surok tang kali jong company hi kali company jong kini batre ni te kini ke balong sule ran mo company ro ko wei nambar ba
Kita ngiat tang kali jong ki kalajot no surok. Te kani ke long ka ba mo. Kubor ka ba sosi bha ngi ki pajba sene. Mat ngi ban su sabha sarkar de besim kya lo kani ka benta. Lam gumta kasyang ngin sim da kalti ka ba kham ye.